Ngi pynpaw ka jingsngewnguh namar ba hadien ka jingtip ba don ki longïing na ki dong ki thaiñ Mawkyrwat ba la shah pynjulor ha ka jingther ka jong u slap ha ka jingjur jong ka lyer ha kine ki khyndiat sngi. Te na ka liang jong nga kum u local MDC, mar shu tip phi, ngi la leit ha ki katto katne ki jaka ban jngoh ïa ki ïing kiba mad ïa kine ki jingeh. Te kaei kaba nga shu kwah pynpaw ka long ba nga ïohi ïa ka jinglong jingman namar ka jingshah pynjulor ki longïing ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Nga la isynei shisha namar ba ki don ki ïing kiba tang ban sah ruh kim don jaka shuh. Te na ka liang jong nga hi mar mar syn mar ba ïoh jingtip ïa kita ki jingjia hapoh constituency, nga la pyrshang ban ïa communicate, ban ïa kren bad ki bor district, ban pynkloi ïa ka jingïarap. Bad ha kata ka jingïakren, ha ka jingbud dien ban ïarap ïa kine ki lanot kiba ngat ha kane ka jingshah pynjulor, ka don ka jingeh kaba na ka liang ki bor district ïakynduh, kata ka long ba kim don ïa ka fund ban ïarap ïa kito ki lanot kiba ngop ha kito ki, kiba ngat ha kito ki jingshah pynjulor. Te haba nga la tip ïa kata ka jingeh kaba kum ka district ka kynduh, nga la pyrshang ban thaw ki lad lynti kumno ban pynkloi ban ïarap ïa kine ki lanot. Bad dei ha kane ka janmiet kaba mynta, hadien ka jingïakren la katto katne por bad u Minister in charge jong ka Disaster Management ba dei ban peit ïa kane ka department ban ïarap ïa kine kiba shah pynjulor. Na ka liang jong nga hi mynta ka sngi nga sngewkmen ban ïathuh ba nga la ïoh ban ïakynduh bad i Minister in charge jong kane ka department ban peit ïa kine kiba ngat ha kane ka jingshah pynjulor. Bad na ka liang jong i hi i la kular ban pynkloi ïa kane ka kam. Bad ngi sngewkmen ba wat la ka don ka pisa kaba nang sahteng ba dei ban ïarap ïa u paidbah kiba mad ïa kum kine ki jingeh naduh u snem 2024-25. Te hynrei kaei kaba sngewtynnat ka long ba ha ka jingkynduh bad u Minister in charge ka long ba u la kular ban pynkloi ka kam ban ïarap lem ïa kine ki lanot kiba la ngop, kiba la ngat ha kane ka jingjia. Te na ka liang jong nga hi nga pynpaw ka jingsngewnguh bad ngi kyrmen skhem bad nga phah ruh ka jingsngewlem sha baroh kito ki longïing kiba mad ïa kane ka jingshah pynjulor. To U Blei un don ryngkat lem bad phi. Bad nga hi kum u local MDC ha i bor i barit jong nga ngan pyrshang katba lah katba ïai ban ai ka kti kamon kadiang ban ïarap lem ïa phi ha ka lanot ha ka shipa, khnang ba phi haba phi kynduh ïa ka jingeh hi phin ym sngew marwei, hynrei phin sngew ïa ka jingdon ryngkat lem jong ngi kum ki nongmihkhmat. Tang kata hi.